UMDC Ramrai Jerngam Constituency ba bajab pongrup uloong bakaladai ka por ki kunhun menteri bakin sim me ka jingkit khli ban pensngoi ka sarkar pedang halor ka jingjenjar jongki nongsong snong ha ka jilla na ka jingkiu dor kansan ka petrol bat diesel habai kran bat kilat pathai khubor na kaliang uba bajab uloong bahakini ki khendiat banai la yei bo menteri ubadai pej ya ka ni katanan uladap ban kubur baladap ban ailat ya ka one time settlement lane ka OTS na ka banta ki badon ya ka petrol pump ki ba khlam tre ban siw ya ka khajna la bon snem bar ka jingpan pau jongki menteri baka value added tax lane ka VAT kadai ka baduna tam haka jilla Meghalaya kadai ka bamla ban pediang namar ba haka rihi barok ka wei kajan yalong ka ju Ula benrap ru baka jella Meghalaya kadai ke jella ke badang telot bah ka yo ka kot bat kadai ke jella ke badang hab ban shania ya ka jingkershan na Delhi kumta ki kunhon menteri kidai ban shim ya ka jingkit khli ban yakran baka sarkar pedang ban penduna ya ka bayum peniang Habatwat jingmut pat no nong yalam barang ba ka seng kongres uba Charles Pongrup halor ka jingkiu dor ka petrol bat diesel uloong baka sarkar jella kala ban penhiari ka value added tax lane ka VAT jong ka petrol bat diesel ha ka jella uba Charles Pongrup uloong baka dei ka kamram jong ka sarkar jella bakan shim ya ka rai ban penhiari ka value added tax na ka petrol bat ka diesel namar balada ka kiu palat kamdei ban yon bain tangi kinong thet hanrei ka de ban ya samlang bat ka sarkar ru abang ipet yang ka jingkiu dor ka petrol ngio i ba minister ba dei pet yang ka mat uladap kubur ba uladap ailat ya tu ka one time settlement ya kini ki bakam siu ki tax ba per kini ki badon ya kini ki petrol pump te nga try ba bon ong ba ka VAT ka duna ha Meghalaya te ka bamlalong mar ngipet bat ka rihi barakoi ki janyalong mar ka ju hi ki riet dan dari kasyong hiya po government pat bakin perkat naman ta udog usok bakat ne ka jing ki kan ne ka jing jenjar lasya makin ki arsnam siteng atrai ka ade ka por ba kin penhiar ni ka dor jong ka petrol bat kade ka poru bau menteri rang ba jongi de ban let ban tho ban ai representation show prime minister jong kari mar bangi ni sotu ba ka jela jongi kadang de ka jela ba ka ekonomi ru keempat klan ka ekonomi kadang telat ba ngidang long kadika state ka bangim long self sufficient kadika state ki bangim la ban pendap dala dia ngidang yo ka funding ka ba khandai phau shipau bon na Delhi tanga try ba kadika por ba kaneka entire cabinet mo kadai ban shim ya jingkit create ba kan kit mo kan shim kya ba kan ya keren lang ba sarkar prank kumno kilat kilenti ba kin la man penduna ya kan ka bai umpiang kin number ki levy excess duty on petroleum so kada ka kyo pala ki de ban pinher nang ba the effect is not the burden of the effect is not only on the consumer, it should be a shared burden again, so that has to come down.